ke jiru ai ke di thamai mo nampat pelai ai na kine lok badai u nong le pha ai na kine lok nong samaria ba pha ai na kine lok badai u nong le pha ai na kine lok nong samaria ba pha hatu dei u ba jem nut hatu dei u ba pha hatu dei u ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha hakayat ke yang pada hakayat ke yang siapa sanu ha ba piyai tole phaya ki wei wat le meng yo pi shu sa mar wei ha ba piyai tole phaya ki wei wat le meng yo pi shu sa mar wei hatu dei u ba jem nut hatu dei u ba pha hatu dei u ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha kene pakatei sepang kecing tiplem ia kenduk sipun ba kecing kenduk jongi jadi pahu kecing tiplem ai na kine lok pahu jing ya tiplem ai na kine lok terhai ka jing snowdem ai na kine lok pahu jing ya tiplem ai na kine lok terhai ka jing snowdem hatu dei u ba jem nut hatu dei u ba pha hatu dei u ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha tasin ba pile highway ni hinman para jonga pile yang akan ni kata sin pile para barit jonga ken mau ka di kawe pilale payanga kata sin pile para barit jonga ken mau ka di kawe pilale payanga hatu dei u ba jem nut hatu dei u ba pha hatu dei u ba jem nut nong samaria ba pha nong samaria ba jem nut nong samaria ba pha